Hato phi la sngewbiang ka jingstad kaba phi ïoh na skul? Ne phi dang sngewdonkam ban tip kham bha shuh shuh ïa ka kor computer? Wan ha AICS lane Advanced Institute of Computer Science kaba don ha Pahamsyiem Nongpoh, marpyrshah bad ka skul Alpha Higher Secondary School. Ngi don shibun ki rukom hikai ban tip ïa ka computer. Ban tip kham bniah shuh shuh, phone ha u number 8837272667 lane 8132048854. Wan ma phi, hikai ma ngi, ban nang ban stad ma phi, ban shngaiñ ka lawei jong ka ri. Ym tang katta, hynrei ngi dih ruh ïa ki laptop bad ki computer kiba rim lane ki old stock ha ka dor kaba bit bad ki mar kiba dang tip top. Hadien katto katne sngi ba ka la don ka jingmih ki kynrum kynram ha ka kynhun ki nongñiah auto rickshaw ha Nongpoh, bad ba la mih ruh kawei ka kynhun thymmai hadien ka kynrum kynram, bad ba katei ka kynhun ka la don ruh la ki jong ki nongkitkam kiba la jied thymmai da katei ka kynhun. Hynrei mynta ka sngi pat, ki khyndai tylli ki shnat treikam jong ka Nongpoh Region Owners and Drivers Association, NRODA, kiba kynthup ïa ka Shang Bangla, ka Pahamrioh, ka Saiden, ka Marngar, ka Umwang, ka Mawsyntai, ka Umkaduh, ka Nongkhrah bad Pahambir, ki la ïalum ïa la ki para nongñiah auto rickshaw bad ki trai auto ha madan Umbuda ban pyrshah ïa ka jingmih jong katei ka kynhun, kaba ki la ong ba katei ka kynhun ka dei kaba la pynmih tang da ki ar tylli ki unit jong kane ka kynhun, kiba kynthup ïa ka Nongpoh unit bad ka Umsaw Nongkhrai unit, kiba dei ki unit ki bym ju siew ïa u synñiang ba 10 tyngka jong kane ka kynhun. Da ka jingwan ïashim bynta jong kitei ki nongñiah auto bad ki trai auto, kiba la wanrah ruh ryngkat ki auto jong ki, ki la shong jingïalang mynta ka sngi. Bad ha katei ka jingïalang, kine ki khyndai tylli ki unit kiba la wan sha kane ka jingïalang, lait noh ka Nongpoh unit bad ka Umsaw Nongkhrai unit, ki la ïatylli mlon ban pynskhem beit ïa u Bah Marcus Marten ban bteng kum u president ka Nongpoh Region Owners and Drivers Association. Haba ai jingkren na ka liang jong u Bah Marcus Marten u la ong, ryngkat ki kot ki sla bad ki jingkheiñ jingdiah ba lyngba ka synñiang jong baroh ki auto, kiba bun ki kam la lah ban pyntyllun kum ka jingïarap ïa ki nongñiah auto kynthup ïa ki bahaïing hasem jong ki, haba pang haba shitom, ne haba kylla kali, ne ki jingjia ïatyngkhuh kali bad kiwei kiwei ki jingdonkam, kiba long ki jingdonkam jong ki dkhot kane ka kynhun. Bad ruh, lada ka association kam don pisa ruh, la nang sei na ka pla jong u nongïalam, haba ki wan ud ïa ki jingdonkam ha ïing sah jong u. Haba pynsngew ïa ka report na u Finance Secretary u Bah Ricky Lyngdoh, ki dkhot na ki unit bapher bapher ki la pynpaw ïa ka jinghun bad ka jingsngewburom ïa u president, namar ka jingpynlut ka la tam ban ïa ka jingïoh lum. Nalor u Bah Marcus Marten uba dei u president, ha kane ka sngi la ïadon lang ruh u Bah Wanteibor Makri uba dei u secretary, nangta u Bah Syrpai Makdoh uba dei u vice president, u Bah Dishos Lawreniang uba dei u publicity secretary, lem bad kiwei kiwei. Ka pynlong, ka la poi sha ka 20 ne 30 snem. Mynnyngkong, la pynlong, ha shuwa jong nga ki la don lehse lai bad saw ngut ki nongseng ïa ka Auto Association. Kata ka long nga la pyntip ba nyngkong jong i Bah Sai, nangta jong i Bah Ton, nangta sawan jong i Bah Plilat Tiewsoh, bad kumjuh jong i Bah Pris. Te kine ki dei ki nongseng bad ki nonglam lynti ban pynwandur ïa ka kynhun ki jong ngi ba ngin long sha kita ki kynhun ban don la ka kynhun ban lam lynti ban teh lakam ïa ka jingeh ka jong nga bad jong phi. Ka jingwan jong nga kum u shakri ha ka kynhun jong phi ki nongñiah auto dei lah ban dei uba saw hadien jong i Bah Pris. Ban shimti ïa ka kam ban long u shakri ha u 2009. Kam shym la dei ka jingibeit lane jingipoh ïa u nongïalam uba ha shuwa jong nga, kata i Bah Pris Shadap. Ka daw hi ka long dei namar ba ki mih kum kine ki sohpud kiba kloi ban kynthoh ïa ki kam kiba ki nongïalam kiba khraw kiba stad kim ju mih surok ban thad rong ïa lade. Nga sngewbha ban kyrpad ïa phi ba phin sngap ïa kine ki jingpynshai haba ïadei bad ka jingïaid lynti jong ngi kum ki nongïalam. La ban ong, nga poi haduh katne mynta ruh ka dei na ka jingïeit jong phi ki paidbah, nga kynmaw ha ka jingjia kaba ngi tyngkhuh ïa ki jingeh kaba ka tnat Police Department mynshuwa ka don ban ibeiñ lane ban kynpoh ïa ki trai bad ki driver auto. Kata ka dei ha u 2007 shapoh ter ter. Te la pynlong ban jied nongkitkam ha u 2009, dei ki daw ka long dei ka jingkwah rhah kwah bor jongno re jongno. La pynkheiñ President ïa i Bah Brice da kaba kynthoh bad da kaba kynnoh. Hynrei phi seh ka jingthmu jong ki ha u 2009 kumba thmu mynta ka pulom noh. Ka daw ka long dei namar u paidbah u sngewtynnat bad u ïajan bad nga. Mo? Ki khlem treh ban ngeit ïa ka jingpynshit ka jong ki ban jied u nongkitkam uba ki ki mon. Hynrei na ka sur u paidbah ka long hadien ba nga long u ksiang bad u nongïarap jong ki trai bad ki driver auto ha ka por ba mih ki jingkulmar hapdeng ki driver bad ki trai auto ha u 2007. Ka pynlong ïa ki driver auto ban jied ïa nga kum u shakri ha u 2009. Phi seh ha ka jingïaid lynti ha u 2014 ngi la weng ïa lade ban long kita ki nongkitkam jong ka union hapdeng jong phi ki paidbah hangtei hapoh madan Pahamsyiem. Bad hadien ba ngi la dep ai ka report ma nga bad u General Secretary i Bah Wantebor Makri mynta iba don syndah jong nga, ngi la weng ïa ka jinglong dkhot bad ngi la kloi ban shong. Hynrei ha kato ka sngi bad ha uto u snem ma phi ki trai bad ki driver auto phi khlem shah ïa ngi ba ngin shong, hynrei dei ma phi kiba jied ïa ngi sa shisien. Bad ha ka jingïaid lynti na u 2014 haduh u 2017 ngi la pynlong ïa kawei ka jingkynduh lang jong ki dkhot jong ka association ha office hangtei ha Umlyngkdait. Ba la rai ruh ba ngin ai report bad ngin shong biang. Hynrei ka daw ba mih na phi ki trai bad ki driver auto ka long, ka daw ba ka long lada ma ngi ngin shong noh, ma phi hi ki driver bad ki trai kiba pynbor ïa ngi ban dang ïai long kum ki nongïalam bad kita ki shakri ban shakri ïa phi kumba long haduh kine ki sngi. Bad ngi la thrang dik dik ban khot ïa ka general meeting ha u 2017, hynrei ki paidbah kiba bun balang ki ong ngim don por bad ngim treh. Lada ma phi phin ai report phin shong noh, ngim treh ban wan ha ka jingïalang kaba phi pynkhot ha kata ka por. Kata ka dei ka sur jong u paidbah. Nga khlem wan hangne ban thot ban shukor, dei ma phi ki driver auto kiba don lang bad ki trai kiba sakhi ïa kata. Bad ngam banse namar nga ïohi ka jingeh jong phi ki trai bad ki driver auto kiba ïakynduh jingeh na ka por sha ka por. Ba lada ngin ïeh noh ïa ka jingthied lang bad ka jingithuh, kaei ka jingeh kaba phi ïakynduh nga ngam tip. Bad namar kata shu pynong kaba nga tip lypa, ym don ba lah ban long lang kñia ha ki kam kiba ym don jingmyntoi. Dei namar ba ngi don mynsiem ban shakri ïa phi ko ki trai bad ki driver auto, haduh mynta ngi shah long kita ki lang kñia jong phi ban shah kynthoh laiphew jait laiphew rukom. Bad ha u 2023 ngi la khot meeting ban lum biang ïa kum kane ka jingïalang. Hynrei ngim ïoh ïa ka support kaba ma phi ki trai bad ki driver auto kaba phin wan sha kata ka jingïalang. Ka daw ka long ba mih ki result da kijuh ki kyntien kiba wan sha nga da ki trai bad ki driver kiba ong, da phin shong noh ma phi te ba long kaba ibeiñ ïa nga, ïa ngi mo. Ba lada phin ih khunswet ïa ngi, mano kein ban shakri. Kata ka kyntien kaba mih na phi ki trai bad ki driver auto sa kynmaw. Ka dei haduh mynta kine ki sngi kaba nga sa long u lang kñia jong phi ba kiwei ki ar kiba khwan, kiba kwah kyrdan ki dum ïa nga nadien bad ki kynnoh ba nga long la kynñiaw jong ki. Hynrei ki ong ba ki nongïalam jong ka union ki la ïathuh thiah lyngngai. Hynrei ki driver bad ki trai kiba ïakynduh jingeh na ka por sha ka por. Hato sakhi lem ma phi la ka sur jong u Bah Marcus Martin ka treikam ne em bad ka kyrteng jong uta u shakri jong phi uba phi la ai ïa nga ba ngan rat ha ka bri jong phi, hato u pyndep ne em la ka kamram? Jia aïu ïa phi haduh kine ki sngi kiba kiwei ki driver auto kiba dang thymmai ki kynnoh ba nga dei uta u briew u bym long shuh ban shakri ha kane ka ïing ka sem jong phi namar ba ngam don auto shuh. Sa kynmaw, lada ma phi kiba don ïa ki auto, mo, pynsa pynkynmaw ïa phi ïa kaei kaba jia ïa nga. Nga dei nongñiah auto. Nga dei driver auto. Hynrei haba nga ri mih sha tnat lada jia jingeh ïa phi, kynmaw, ngan ym lah ban pyndap ïa ka longïing longsem ka jong nga. Dei namar kata ka pynkhiah ïa nga, nga hap ban mih kum u driver auto ban sangeh ban shakri ïa phi kum u shakri na kiwei pat ki kam. Nga hap ban la nongsngi kylleng kylleng. Hynrei lada phi wad ïa ki sakhi kaba khynñiar ba ngan leit sha tnat lane sha DTO ban ong une u driver, une u trai ba hap leh kumta, hap leh kumne, hynrei tang kawei ka long ka jingïeit bad ka jingïajan bad ka tnat transport bad ka police department. Ngim donkam eh ban da pynsakhi da ka met, hynrei tang ka telephone ruh ngi da ngi ïakren bad ki officer ba don burom ki la pdiang ïa ka jingpynithuh ka jong nga. Para driver bad ki trai, phi hap ban sakhi da lade ïa kaei kaba dei bad kaei kaba lai. Phi sa kynmaw ha 2016 mynshuwa ki don kumne ki briew kiba mih ban pynlong sohpdung ïa phi, kiba la leit buh jingthoh sha u DTO, mo, halor ki jingkamai jong phi ïa ki bym don, ïa kita ki kot ki sla kiba biang. Hynrei phi sa kynmaw pat ha u 2016 u paidbah u pynlong ïa ka jingïakhih ban khot hajir ïa kita ki 10 ngut ba kin wan mih ha dorbar shnong Nongpoh, ba kin wan siew ka kuna ban pynshai halor ka jingbishni jong ki ïa kaei kaba phi phi duna namar phi long ki longïing kiba duk. Dei ha u 2016 ba shisien ki la mih teng kita ki briew kiba pyrshah ïa phi haba phi duna kum ki trai bad ki driver auto, ki leit ban pynshit sha u DTO ha u 2016, sa kynmaw. Kine ki, kum kine ki juh ki briew ki mih biang ha une u 2024. Bad phin sa kynmaw biang hadien, phin sa kynmaw biang ka don ha utu u snem uba ki pulit ki check ïa ki license. Namar ha ka license ki ïoh NT, mo? NT three wheelers, ka mut non transport three wheelers. Na ka liang ka jong nga nga la leit kyrpad ïa ki pulit traffic, ki officer in charge jong ka Nongpoh branch, da kaba kyrpad ïa ki ka long, sngewbha wat bat lane pynshitom ïa kitu kiba don ïa ka license non transport three wheeler. Namar ka daw ka long hapoh Nongpoh ym pat ju don kita ki non transport three wheelers haduh kane ka juk jong ngi kaba mynta. Namar ngi kynmaw, ngi pynkynmaw ruh sha ka tnat pulit ha ka por ka long, haba ngi leit apply ïa ki license ha DTO, ngi shim tang kawei ka form kaba la kdew hangta ba nyngkong lah ban apply ïa ka motorcycle with gear. Bad kaba ar ki ai auto rickshaw, ka mut AR ki shu ai beit, AR. Te kaba lai ki ai kane ka light motor vehicle. Ym pat ju don khoit ha ka por kaba ngi apply license ban ïohi ha ka form kaba ngin apply license ban pyndap ba kan don ka non transport three wheeler. Dei namar kata kaba nga sa leit sha tnat ban pynsngewthuh bad request ïa ki officer in charge jong ka traffic branch ha kine ki por ban ym pynjynjar ïa ki driver bad ki trai auto kiba don ïa ka license ba thoh non transport three wheeler. Phi sa kynmaw ha katu ka por ngi la kren bad u District Transport Officer, kumjuh ruh bad ka tnat pulit ban issue da ka uniform sha ki driver. Ba mut ka long, lada dei non transport, lada dei transport ruh, ka mut sien hi ba don u name plate, license number, bad kyrteng association, kaba mut kine ki driver ki la long valid ban ñiah auto. Kata ka dei ka jingkren jong nga bad ki officer hapoh kane ka district. Ba sa kynmaw ba hangtu ruh ki don katto katne kita ki riewbishni kiba khang lad ïa nga bad ïa phi ban phong uniform, ban pynithuh sha ki paidbah ba ki driver auto ki don ïa ka uniform. La suh ïa ki uniform da kaba ngi synñiang na ka liang ka Auto Association 200 tyngka bad 150 na ki driver. Hynrei don kiba mih ban pyrshah ki ong ba sngew lehraiñ lada u president jong ngi u pynphong uniform ïa ngi ki driver auto. Kata ka kyntien don na pdeng ki driver auto jong ngi kiba pynthut bad kiba kren ïa kata ka kyntien. Haduh mynta mynne ngim lah ban wanrah ïa kata ka la pulom noh. Kata ruh ka dei ka jia ha War Jakhynriew. Ngi shem jingeh ban shakri kluid mynsiem, ngi shem jingeh ban pyntlun ïa ki kam ki duk ki jong ngi namar ki don kita ki langiong, ki don kita ki sohpud kumba ki ong, ki don kita ki kwah bor, kwah nongïalam jubor. Bad phi sa kynmaw balei nga kren haduh mynta mynne, balei nga bynnud ban ïa phi. Ym na ka bynta ka 10 tyngka kumba ki kynnoh kaba phi ai ne phi mai, nga ngam tip ïa kata. Hynrei jingkheiñ ka don ha bad ngi bad phi ruh kumjuh. Nga tieng ïoh ba phi shah ïuh roit, ym don u ban kren ïa ki history ka jong phi, aïu phi ïakynduh ha kitei ki snem 2000 shapoh, 2001 shapoh, 2012 shapoh, 2013 shapoh. Jia aïu ïa phi ba sa kynmaw tang kawei haduh mynta la pynskhem ïa phi. Kaba ma nga ryngkat bad ma phi ki paidbah, haba ngi lap ïa ki jingleh bakla hangtei ha DTO ban pynfail lane ban issue ïa ki permit jong phi haduh ban da fail, haduh da ban dait khnai, haduh mynta mynne ngim ïoh. Phi sa kynmaw ha u snem aïu uba ngi thmu ban leit khang tala ïa ka kamra jong u DTO ha kitei ki snem. Ka daw ka long hadien ba ngi shah checking ha u pulit, teng teng don ki driver bym don kot kali. Ynda ngi la wad ïa ka daw, ka daw ka long ba hangtei hapoh Transport Office, hapoh District Transport Office, ki don katto katne ki briew kiba ïalam bakla, kiba pynfail, kiba thmu ban fine kun dang kuna ban ïa nong shimet, ki ïalam bakla ïa ki trai auto ha kitei ki snem kiba nga shim kum u nongïalam. Bad phi dei ban sngewthuh ba haduh kine ki sngi ba mynta ki don ki trai kali ki bym ïoh wat ïa kot kali haduh mynta mynne, naduh kitei ki snem kiba mynta, ba lada u leit wad naduh haduh office jong DTO ruh haduh mynta ngim ïoh issue ïa ka tang kot ki sla kiba kita ki officer kiba mynshuwa ki la pynjah klep ïa ka. Sa kynmaw balei nga long uta u briew uba pyrkhat jylliew na mynta ba lada ma phi ki trai bad ki driver auto phin sa ïalam bakla, kynmaw kaei ban jia ïa ngi nangne shakhmat. Ngam kwah ban kren hangne ban pynkhlaiñ ïa phi, hynrei ka long tang kawei, nga ïathuh ka jingshisha. Bad ngam kwah hi ruh ban pynproof ba nga long uta u briew uba khlaiñ tang bad jop laba. Haduh mynta mynne ki driver bad ki trai auto, haduh ki staff jong ka Transport Department, haduh ki ba khlieh, haduh ki traffic kiba rit, haduh ki officer in charge jong traffic kiba heh, phi la long kum shipara. Phi la long kum shipara. Ne ki pynthut ne ki pyndik ne phi mynta. Haduh mynta kine ki sngi phi long kawei ka jingïadei hapdeng ka tnat transport bad ka police department. Balei la pynlong ïa ka? Dei namar ba nga kum u shakri uba phi phah ban pyndep la ka kamram, nga la pyndep la ka kamram ban wanrah ïa ka jingïeit ka jingïajan naduh u snem 2009 ter ter haduh kine ki sngi ba mynta. Bad ngam kwah ban wanrah ka jingkulmar hapoh ka ïing ka sem ka jong phi, kaba ma phi phi kyndoi kamai kyndoi jingkpoh da kaba ñiah auto ban pynbit pynbiang ka ïing ka sem ka jong phi. Ngam kwah ban wanrah jingkulmar lane jingïalam bakla. Hynrei nga kwah tang kawei ka long ba phi phin long kita ki briew kiba don akor, kiba don burom, kiban kamai hok, kiban ri kyndong ïa ka akor ka burom ban sumar hok ïa ka kam ka jong phi haba phi im sngi da kaba ñiah auto. Lada phi kren ïa ka jingïaid lynti, haba ngi ktah ïa kata ka pisa kaba 10 tyngka kumba mih ha ki social media mynshuwa, kam pher lada u briew uba matlah lane uba dang shuki thiah, phi ruma mynmiet, phi kyndit mynstep, phi wad ïa ka. Sa kynmaw tang kawei, lada phi wan lang hangne kynshai katkum ka report kaba ma ngi bad phi ki trai auto ngi don hapdeng ka jingïadei kam. Kaei kata ka jingshisha ka long, ngam kwah ban thad ïa phi ki trai bad ki driver auto ïa ka character personally ka jong phi. Haba phi la jied ïa nga, lada ba ngan long uban shah thngan, ngan hap ban shah thngan. Lada uban long uban shah slap, ngan shah slap. Uba ngan long uba ngan hap shah ha ka sngi, ngan hap shah ha ka sngi. Phi la jied ïa nga ba ngam ong haduh mynta uno uno u driver auto ba ai ka synñia kaba 10 tyngka, in beh noh da ka lain. Em. Don ba shah kren ïa kata? Don ba kren ïa kata? Ïathuh ïa nga. La don ba ong ïa phi, lada bym don ïa ka sticker jong ka NRAONDA hapoh shyllang jong ka auto ka jong phi, kaba stem bad kaba ïong bad ka dur jong ka auto, la don ba ong ïa phi pynduh lain. Hynrei tang kawei, ha ka por mynshuwa ki don kiba phah ïa nga ban ong, lada kano kano ka auto kaba shim ïa ka sticker, lada jia accident lane ïap briew lane pang driver, ngim dei ban ai ka jingïarap. Hynrei tang kawei ka sngew ba nga ban ong ma nga, haba nga shakri, ngan hap shakri lut ïa baroh. La phi don phi don ïa kata, ka dei ka kamram ka jong nga. Haduh mynta mynne ka dei ka kamram ka jong nga ban long ban sakhi ba nga long u shakri jong phi, ym ban wad ïa kata ka sbai rupa. Te namar kata sngewbha ong ki trai ki driver, lada phin ïakren ïa ki bym don license, ïa ki trai bad ki driver, ngi ju ong, wat ju ïaid lait na ngi. Haba phin don license, kam don jingeh ïa phi ba phin wad ïa ka license nangthie napoh office jong u DTO. Sa leit ban kylli na u District Transport Officer uba mynta, kano phi ngat khajna haba phi leit na ka kyrteng jong ka association ban shim ïa ka license? Ju don noh u president u leh dalal lane agent ïa phi. Hynrei uno uno u driver uba leit pan license ha ka kyrteng jong u president, wat ban rung ban dih sha lang bad u District Transport Officer ruh, phi ïoh ka sha shi pila, nga lah ban ong ïa kata. Dei namar kata nga sngewbha ong, dei ma ngi ki ban pyndap pynbiang ïa ka jingduna, ïa ka jingtam ka jong phi. Ym ban ïa kdew kti lane ban kynthoh. Da kaba burom, da kaba burom nga sngewbha ong ïa phi ba haduh kine ki sngi mynno u president jong phi, u Bah Marcus Martin, u don kti ban dawa pisa ïa phi ha ba ïadei bad ka bai parking kiba ngi la ju pynbeit bad ki briew jong ka sorkar na ka por sha ka por, na kawei ka por sha kawei ka por. La ju don. Dei namar kata nga sngewbha ong, ngi pdiang sngewbha ïa kito baroh kita ki driver bad ki trai kiba sngewthuh bakla, ngam ong kiba shai lam bakla lane kiba sngewthuh bakla, ban kylla thiah kylla dem. Ngim dei u shah bthah lam da jong phi. Ngi dei u shabi uban plie ïa ka kamra ba phin shong jahthait, ba phin ïoh ïa ka jingsuk bad ka jingtngen. Nga long rangbah haduh kine ki sngi haduh mynta, Ngam shym la ong ba nga wan na ka longïing kaba heh spah heh phew lane kaba ruh spah. Hynrei nga wan na ka longïing kaba ma phi, phi kyrkhu ïa nga. Phi buh ka jingkyrkhu haduh mynta kine ki sngi nga sa long uta u nongïalam jong phi. Ne nga wan mynshuwa na ka ïing Paki Dulan lane ka ïing ba heh spah heh phew ba ngan ym treh ban nga shakri arsap ïa phi tang ban ïoh ïa ka bainong. Hynrei phi jied ïa nga lyngba ki kam kiba paw ha u 2027, la jia aïu ïa ki trai ki driver auto ha kitei ki por, ha kitei ki snem. Ki la don ki jingshah kynnoh teng ha u 2009 shapoh ba i Bah Bris i la pyndonkam bakla ïa ka pisa. Hynrei nga ong tang kawei. Lada ngi la pynthymmai ïa ka body, hato ngin pan tang ka record? Ka don ne em ka record bad kita ki sienjam kiba ngin bud ïa kita ki kam kiba na sahteng jong ka association? Da kaba burom nga hikai lang ïa kito ki dkhot kiba don lang nga, ngim dei ban kren tohmet ïa kine ki rangbah kiba ngin sa shong noh. Bad haduh mynta mynne ngan ïathuh kane ïa phi. Ngam ju thad ïa i Bah Bris, ngam ju thad ïa i Bah Heh Lapang, iba long Chief Advisor jong ka Nongpoh Region Auto Owners and Driver Association, dei i Bah Didi Lapang, iba long i Chief Advisor jong ka sorkar jylla kaba mynta. Ka burom kaba ngi ai sha i ka long dei i Chief Advisor jong ka Auto Association jong ngi. Bad i advisor haduh mynta kine ki sngi kiba ngi dang burom i dei i Bah Bris Shadap. Phi sa kynmaw ka burom kaba nga ai ïa ki kum ki nongïalam bad kita ki nongïalam shuwa ki jong ngi. Ngi ai ïa ki kum kita ki kyrdan kiba kin long kita ki advisor ki jong ngi. Bad haduh mynta ngam shym la kynnoh ei ei ïa ki. Hooid, i Bah Pli i lah ban ong ba i dei founder. Bad sa kynmaw ha ki 14 tarik jong une u bnai ka don kawei ka meeting kaba i leit, i ong ba i dei founder. Nga sngewburom ïa i Bah Pli namar ngi ju ïakren, ngi ju burom. Hooid, nga haduh por ba long president Bah Pli ruh nga dei uwei na ki nongkitkam jong ka NARORA, mo, lah ban ong nga dei sports secretary. Bad kynmaw hadien jong kata 2004 ba i Bah Pli im shym la don lang shuh ban pynbeit ïa ka kynrum kynram jong ka association kaba ngi kynduh jingeh bad ki pulit ha katei ka por. Hynrei phi sngewsih, mo, kumba ïoh trong seng ngi ïohi ba u founder jong ka union u leit ban don bynta pat ha kawei ka kynhun kaba ma phi bad ki trai auto phi khlem shym la mynjur. Hooid, ngim pynrem ïa i Bah Pli lehse ïoh i sngewthuh bakla, mo, ha katei ka por lah ban ong. Lehse don mano mano ba pynbor ïa i, ngi lah ban ong. Ngi burom haduh mynta i Bah Pli ban ngi ju ïakren ha ka jingïaid lynti jong ngi kum ki driver auto ha ki por kiba la leit kiba mynshuwa. Te ngi sngewtynnat shibun ïa kaba i Bah Pli i pynkynmaw ïa lade ba i dei founder jong ka NARORA, kata ka Nongpoh Region Auto Owners and Driver Association. Ngi sngewtynnat shibun ïa kaba i Bah Pli i pynkynmaw ïa lade. Ngi kitbok kitrwiang ïa i ruh ba i lah ban dang kham trei kham bha shuh shuh ïa ka society ban pynbha, ym ban pynbakla ïa ka lynti. Te na ka bynta kaba ngin ïakren, na ka bynta ba ngin ïakren ïa kane ka ban sa wan ki khun ki hajar jong ka Nongpoh Region, ngi lah ban ong ki jingkynnoh kiba mih ha ki social media, ngan hap ban pdiang kum u nongïalam. Nga hap ban buh ïa ka jingduwai kaba nga lah ban kit ïa kita ki jingkit kaba ki kynnoh. Ngan hap ban buh ka jingkyrmen ïa lade ba nga dei u shakri jong phi, uba bun ki nongshun ki kawang maw ïa nga. Lada ngam long, lada ngam lah, mo, ngam long u nongïalam lane uta u shakri uba bit u jong phi haduh kane ka sngi khyllipmat kaba mynta. Ha ka jingïaid lynti naduh 2014 haduh 2017 haduh 2023 ki long kumta. Phi sa kynmaw ruh shuwa 2023 ngi la ïakynduh teng ha 2020 bnai March ïa u lockdown. Hadien ba wan kata ka khlam COVID-19, katto katne ki driver kiba don Ha katu ka kynhun kaba ki thaw thymmai kim shym la ïakynduh jingeh ha kata ka por namar kim pat dei ki driver auto. Sa kynmaw. Bad phin sa kynmaw ha ba i secretary i don hangne bad i Bah Nah bad i kum rangbah shnong. Ba ka NOCIN ngi hap ban attend ïa ka meeting kaba i Deputy Commissioner i khot ïa ngi ban hap ban leit attend ïa ka meeting ban maintain ïa kata ka distance. Ban ai ka jinghikai ïa phi ki trai bad ki driver auto ba phin ïa im ha kine ki sngi kiba ngi ïakynduh ha ba ïadei bad katu ka pandemic ka por ba mynshuwa. Ka NOCIN ki meeting kiba ngi hap ban leit sha thanat ha ba ïadei bad ka awareness program na ka bynta ba ngin teh lakam ïa ka jingspread u coronavirus ha kine ki por. Bad ka NOCIN ngi hap ban leit shong ha DTO office ha kitei ki snem, ha ki ar snem kynthih ban leit ban thoh ïa ki number kali ki jong phi ban issue ïa kita ki odd and even numbers kaba ngi ïoh lyngba ki green card. Phi sa kynmaw, ba phi sa kynmaw haba ngi hap ban leit ïa ka kynja awareness program ha u 2020 hapdeng jong u coronavirus sha DC office, haba ngi hap leit ban shah pynsngew ïa ka jingpynsngew na ka liang jong ki heh district ban pynsngew ïa ngi ban phah ïa ki trai bad driver auto ban leit ai ïa kata ka injection, kata ka vaccine ba ki ong ba ngin ïoh ïa kata ka green card ba ngin ïoh ban kamai. Bad phi seh ngam tip ki jingkynnoh kiba nga hap ban pdiang na katto katne ki driver kiba shah ïalam bakla bad kita ki briew kiba kam la ithuh ïa ki kum ki nongïalam jong ka Nongpoh Region Owners and Drivers Association. Ki kynnoh mo da khongpong ïa nga bad ïa ki nongïalam jong ka association. Sa kynmaw ha ka jingeh ka jong phi kiba ngi hap ïa ki ïa hiar hapoh thanat hangtei la ha miet la na ïong. Don jingkheiñ lane ki nongkitkam jong ki association ki khñium ïa phi ba hap ban dawa bainong. La don ne em? Dei dei namar kata shu ban ong nga wan hangne ban pynshai kum u nongïalam la ban ong hapoh jong phi ka shatri jong ka Nongpoh Region Auto Owners and Driver Association kiba don khyndai unit hapdeng jong ki 11 unit hadien ba ki ar unit ki Hadien ba ki ar unit ki leh pyrshah ïa ngi naduh u snem 2015 kim shym la wan ban ïasoh ban pynsngew pynsngap lane ban sngap ïa ki jingai jingmut jong nga kum u nongïalam. Haduh katta ki underestimate lane ki kheiñ troiñ ïa nga ba ngam long shuh, ba ngam long shuh ban khot ïa ki kynthup ha ka meeting kaban ïarai kaban ïatai sani ha ba ïadei ka jingeh ka jong nga ka jong phi. Ha kitei ki por kiba la leit kham mynshuwa haduh kine ki sngi. Kata ka dei ka Umsaw Nongkhara unit bad ka Nongpoh unit. Ki da ibeiñ shisha ïa nga. Ki da kyntait shisha ïa nga. Hynrei nga thrang dik dik ïa kaei kaba nga ïoh ka jingtip na ka tnat pulit lane na ka tnat transport lane na SP office lane na DC office. Ban pynsngew pynsngap ïa ki, ngam ju ïoh ban pynsngew pynsngap ïa ki namar balei ki kyntait ïa nga bad kim mon ïa nga bad ki isih ïa nga. Kita ki ar unit ki dei ka Umsaw Nongkhara unit bad ka Nongpoh unit. Kata ruh ka dei tang ki nongïalam kiba don ha kawei pat ka kynhun seng bhalang. Ki shim personal issue ïa nga naba nga dei ruh kum u president jong kawei na ki seng bhalang ha kata ka por. Haduh mynta ki sngi ngam pat thait ban shakri ïa phi ki trai bad ki driver auto. La ban dei ki driver auto jong ka Nongpoh lane jong ka Umsaw. Ngam pat thait. Namar la kha ïa nga ban shakri, la kha ïa nga ban kit ban bah. Wat lada phim ai ka bainong ruh. Te namar kata nga sngewbha ki jingkynnoh kiba bun rukom ba kine ki drivers kiba wan ban pynsngewthuh bakla ïa ngi lang. Hooid, Nga sngew ban ong, ngi la shah ïalam bakla, ki don ki auto ki bym shym la shah ban wan sngap ïa kane ka jingïalang ka jong ngi hangne. Ki kim jingmut, kim suk, kim ïohthiah ïohdem. Mo, ki leit ban byrngem, ki leit ban suk bakla ha ki stand ki jong phi. Kum ka jingïoh khubor ka jong nga, nga dap da ka jingsngew lyngngoh kaba khraw. Bad nga dap da ka jingsngew bieit ha lade. Lada haba ki kwah ban ai ïa kata ka sakhi kaba ki paidbah ki mon kylluid, ki mon da ka mynsiem U Blei lut ïa ki, balei kein ynda leit ban byrngem lane leit pyni ïa ka lynti ka bym dei ïa ki. Dei namar kata shu ban ong, hapdeng ka jingeh kaba phin poi hangne, mynne nga ïohsngew hangtei ha lad Mawroh ki ïing ban khang lynti ïa phi ban wan sha kane ka jingïalang. Hynrei nga sngew ban ong, shi kyntien nga kynmaw ïa phi ban pynbor ban wan, hynrei phi la ïa poi khrui hangne, wat lada ka don ka jingkhang lynti ïa phi hangtei ruh. Te kane lehse lah ban dei ka sngi kaba khatduh ba ngin ïakynduh, lah ban ong kum nongïalam ïa phi kita ki driver, ki driver auto. Namar ïa ka jingbishni ngam kwah ban shakri, ban shakri da ka jingbishni, ngam kwah ban shakri namar lehse ïoh ka long ka pop ïa ngi. Lada phi ong ban shakri khlem mynsiem, nga kloi ban shakri khlem mynsiem, hynrei ban ïa bishni, ban ïa shakri da ka jingïabishni, ngam treh, lehse ïoh ka long ka pop. Namar nga sngew ban ong, haba nga shakri ïa phi, nga sngew ba nga ïoh ïa kata ka mynsiem kaba kylluid. Hynrei lada phi ong ka long ka pop ba nga dang ïa shakri ïa phi, ngam treh ban pynbor ïalade ba nga dang ïa shakri bad phi na ka por pat shu wan. Te hangne ki don khyndiat ki minit kaba ngan pynshai ïa phi ha ki snem kiba nga hap ban leit ban attend ïa ka meeting kaba na ki heh sorkar ki khot ïa nga ba ngan leit ban attend na ka liang jong ka ïing ka sem jong phi ki synjuk nongñiah auto ha ka shatri jong ka Nongpoh Region Auto Owners and Driver Association. Phi dang kynmaw wat ha 2020 ha ka jingïalynti kum ba ka pandemic, tu ka por ba ktah klam COVID-19. Ha ka minit kaba khot meeting la pynlong La pynlong da ka Government of Meghalaya, Office of the District Medical Health Officer, Ri-Bhoi District. Kane ka dei ha ka 8 tarik u bnai ba lai 2022. Hynrei kiba kynnoh ïa nga ki ong ba ki nongïalam jong ka association ki ïohthiah lyngngai, kim leh ei ei. Kane ka dei kawei ka report kaba nga hap ban leit ban sngap ïa kata ka awareness program kaba na ka tnat jong ki department bapher bapher, kumba biri, cigarette, mo, ki jingdih pynbuaid hapoh ki auto ki jong phi. Phi sa kynmaw ka dei ha u 8 tarik bnai ba lai 2022. Bad nga sa pynkynmaw ïa phi ruh ha u 2023 hi, ha u juh u snem mo, 2022, 2023, ngi don ar tylli ki meeting. Te haba ïadei bad kajuh ka topic kaba la batai shai, haba ïadei bad kane ka letterhead kaba ngi ïoh na ka Government of Meghalaya, Office of the Executive Engineer, PW Road, ban pynbeit ïa ki parking jong ki auto kiba la shah kren na ka por sha ka por ban pynclear ïa ki katto katne na ki jaka. Hynrei ha ka jingpynsngewthuh ka jong nga ïa ki ka long kaba la pynlong ïa ngi ban ïeng ïa kitei ki jaka hangtei, ym tang hadien jong ka jingwan jong kane ka four lane. Hynrei nga pynkynmaw ïa ki wat ha ki snem kiba mynshuwa, kiba ngi dang khyllung khynnah lehse pat ha kaba u paid ba ki ong uta u Jawaharlal Nehru u ïaid na Delhi u leit sha Dhaka, kajuh ka surok ki auto ki parking bad ki kali kulai ki parking bad nangta kito ki bicycle rickshaw kiba don ki lai chaka ki ïa mynta ryngkat bad ki ASTC bad ki MTC. Te ngi sa ïoh ban parking biang ha kijuh ki jaka. Bad ka don ruh ka minutes kaba ngi shong meeting hapoh chamber jong i Deputy Commissioner ha 2017, kaba ong ha weng lut ïa kine ki auto rickshaw bad ki local taxi na kine ki, napoh town. Hynrei ka jingpynshai na ka liang jong nga hangthie ka long ba ïa kine ki stand kiba la don ai kin don. Namar ba ngin pynbeit na ka por sha ka por mo. Ka jem jingeh ïa ki trai bad ki driver auto ban pynpoi ïa ki passenger sha ka ïew, sha ïew sha hat, namar ba lada ngi weng ïa ki nangne ki stand kiba long ka town ka pynjynjar ïa ki nongleit ïew leit hat, namar ka jingkit kaba khia ki, ki hap ban kit naduh ki marrep, kita naduh ban ong ki shriew, ki phan, ki pathaw mo. Ter ter ki jingkit jong ki, ki soh ki pai kiba wanrah naduh Nonglain Marngar, Nongkhrah, Changbangla, Kharpati, Umwang, Umsaw, Nongkharai, ki Kwinaiñ mo. Ka shem jingeh ïa ki ban pynpoi sha ïew lada yn khanglad ïa ki ban ïeng ha kane Nongpoh town. La shah biang ïa ki ban ïeng ha kajuh da kaba pynbeit lain, pynbeit lynti, kaba ma ngi ki trai bad ki driver auto ngi hap ban bah khlieh ïa kata ban nongmit ïa ki nongleit nongwan ha kitei ki jaka. Ba la weng tang ïa ka stand auto Nongkhrah bad Thambir, kata kane ka lad Mawroh la pynpoi, la kylliang ïa ki ha ka jaka kaba syndah bad ka ïing jong i Kong Margaret Rymbai. Bad ha ka minute kaba ngi shong meeting biang ha u 2020 hapdeng jong pandemic, kata da ka pynkhing ïa ka protocol, la khot ïa kane ka jingïalang da i Additional Deputy Commissioner i Bah BJ Kharshandi ban pynsngew pynsngap ïa ka jing hap ban pynkylla katkum ka por ïa kumno ban pynthymmai ïa kine ki kali kamai, khamtam ïa ki auto. Ban wanrah ïa ki auto kita ba ki ong ki electric auto rickshaw, ha kata ka por nga kynmaw ba na ka liang jong nga nga ïa pyrshah. Bad la mih ruh ki jingïatylli khyndiat hapdeng jong nga bad i Additional Deputy Commissioner, ka long haba ïadei bad ka jingmih kane ka pollution ba ki ong. Hynrei nga da kdew kti ka long ka pollution kam shym la mih da ki auto, hynrei ba bun ki mih ki bus, ki sumo bad ki truck mo. Hadien kata na ka liang jong i magistrate i la pdiang ïa kata ka jingong jong nga ka long ba ai mat ïa sah kine ki auto kiba long ïa mynta kumba long, hynrei ngin ïa pynneh ïa ki ba lada long ban weng ïa kita ki auto hapoh Byrnihat ban issue da kita ki electric auto rickshaw, ka long da long kaba lah ngin weng tang ha Byrnihat. Kata ka dei ka jingïakren bad jingïatai sani bad i magistrate hangtei ka por. Bad ha u 2025 na February 2021 ruh ngi kynmaw shuwa ka lockdown, hadien jingpynkhing ïa ka aiñ pandemic kaba ngi ong ba hap bud ïa ka protocol, ngi hap ban leit attend ïa ka meeting kaba khot da i Deputy Commissioner hapoh chamber jong i ryngkat bad ki local taxi, ki sumo, na ka liang ka police department, kumjuh ki auto rickshaw, leit ma nga, i secretary, bad ki officer kiba wan na ka tnat National Highway of Authority. Kata ban ïakren halor ka toll gate kaba ki auto rickshaw haba ki pass ïa ka toll gate ki hap ban siew ïa ka fees ka jong ki hangtei, hynrei nga ong beit lada hap ban siew ngin siew beit. Namar lada ka aiñ ka khang ïa ngi ba ngin rung ngin mih kylluid, ngin siew beit tang kawei kaba ngim lah ban pdiang bad u auto u rung 100 sien, u mih 100 sien. Hynrei mano ban bah khlieh pat ïa ka kamai kajih kaba ki trai bad ki driver auto ki hap pynmih pynbiang ïa ka sing ka ïing ka sem ka jong ki, ban pynmih pynbiang ïa ki khun ki kti jong ki, ban pynsa khaw pynsa bam ïa ki. Dei namar kata na ka liang jong ka NHAI bad i Deputy Commissioner ha kata ka por i ong ba la exempt noh ïa ki auto rickshaw na ka jingsuh tax hangtei hapoh toll gate. Te ki la bun shuh shuh ki report kaba ngi dei ban ai, kaba ngi leit ban attend ïa ki meeting hapoh ka jingshah khot ha ki department, ki khamtam ka police department bad transport department. Ngim shym la ïoh ïa ka minutes kumba ngi ïoh, hynrei la shu long beit tang ka record hapoh ka department ka jong ki. Ban ïathuh lut ïa phi ki trai bad ki driver auto, kumba kiwei ki kynnoh ïa ngi ki nongïalam ba la ïohthiah thai, ba la pynkylla long ïa phi ki trai bad ki driver auto ban don kti ban khaïi ban dih drugs, ban don kti ban kidnap ban rah bor. Nga sngew ka long kaei kaei ba pyrshah ïa ka long briew briew. Haba sngap ïa ka jingmih kaba kito ki briew ki kynnoh ha katu ka por kaba ki leit ban proof ïa lade ba ki long kita ki briew kiba perfect. Ha u bnai July, 17 tarik, hangtei ha Bethany Junction. Nga sngewsih ban ong ba kum ki don kum kita ruh ki langïong kiba wan ban pop turoi ïa kaei kaba kim tip ei ei ïa ka jingïaid lynti jong ka Nongpoh Region Auto Owners and Driver Association. Nga wan hangne ym ban ïa kdew kti ban kren ïa ka jingshisha. Lada don mano mano kiba don daw shimet ïa nga, sngewbha wat nym leit sha ki paidbah ban ïalam bakla. Namar ba phi isynei ki paidbah, mo, ki lamwir lynti shaei kin leit. Ba ngim tip aïu kynja ïa kine ki bapli kiba im kyndoi sha kpoh, ki bapli kibym don ei ei ïa ka jingmut kaba thad kaba sniew. Ki long kiba lui lui, ki long kiba jemnud, kiba khmih lynti beit kumno ban pynkamai bad mih ïa ka ram ba shah, ba lah ban pynbiang ïa ka sem, ba ki lah ban mih ïa ka petrol, ïa ka bus pyrpat. Lehse la mynong ki don kiba shong wai ka auto, kiba shong wai ki ïing ban mih ïa kata ka ram ruh. Lehse ki don kum kita ruh kiba hap ban kamai, ban pynrung, ban pynkhia ka jingmut jingpyrkhat ka jong ki. Sngewbha ïa kito ki briew wan sha ka miej jingïakren. Phi la kam ïa lade ba phi long ki nongkitkam. Ngin ïakren, mynlei ngin ai ïa phi shakri hok da ka mynsiem. Wat ju ñiew khlieh ïa ka jingbun jong ki auto, phin ïoh ïa kata collection, em. Nga ñiew khlieh, wan ban long ha kane ka ïing ban pynbha, ban lum balang ïa ka jingeh, ban weng ïa kata ka pakhang luti bad kata pakhang syngking jong ki. Ka jingeh kaba ki kynduh ha kaba man ka sngi. Wan, nga khot sngewbha ïa phi, wat long u nongshun jong nga, ngam don por ban shun ïa phi, namar u nongshun jong ngi u don na shabar, uba kita ki riewtymmen ki ong ba ha kane ka ri Khasi bad jong ngi ka dap da kata ka ngap ka dud, ka khmat jong ki khliaw ki phai sha ngi. Kita ki dei ki nongshun ki jong ngi. Hynrei ngam shym la dei nongshun jong phi. Wan, kren da ka lynti kaba dei. Wan ai jingthoh ïa nga da ba biang. Lada ap saiñut ïa kine ki driver auto baroh ban long ma phi kita ki nongkitkam, nga kloi ban shong noh na kane ka kam shakri ïa ki trai bad ki driver auto. Kata ka dei nga kyrpad ïa phi ba wat ai ba ka jingïaid lynti ka jong ngi kan kylla shano shano ka bynta ka bym shai dur shai dak. Ngam dei shuh u khynnah rit uban hap ïa pyni ïa phi ha lynti syngking lane ban ïa peit mat dong. Hynrei wan shakhmat, nga long u hynmen jong phi ba ngin ïoh ïa ki history, ba ngin ïoh ïa kita ki bynta ban sakhi ïa ki kam kaba phin dang hap ban sakhi. Ki nongïalam ki pynjah ïa ka kaba mut ka sakhi, ka ïeng ne em ka daw, lada ka long ïa phi ban pyni ïa ki sakhi hangtei ha ïing bishar ba don burom, hangtei ha court. Nga pynbor lada ka don kum kata ka jingïalam bakla ka jong nga bad ki nongïalam ban pynjah klep ïa kata ka 1 klur lada ka 2 klur kaba phi buh jingkheiñ, kaba ki nongïalam ki pynjah klep. Kam shym la dei ha stand auto lane kam shym la dei ha lad sajer lad murok lane ha lad social media, ka dei ha ïing kashari kaba don burom eh, kaba sa pynshai ïa nga ïa phi. Bad ka dei ne em ka jingshisha bad ka dei ne em kumba phi kynnoh. Nga kloi ban long u ban leit ai sakhi ha ïing kashari. Nga la shakri kata snem haduh mynta kine ki sngi, ki driver bad ki trai auto, sa sakhi ma phi kano phi synñiang ïa kata ka synñiang ka jong phi kaba ngi hap ban pynlum pynlang ïa kata ka synñiang ka jong phi. Haba lada u dkhot jong ka ïing jong ngi la u trai lane driver lane ki khun ki kti ki don ha ka khia ka shon ka ïap ka im, hato ka synñiang ka ju synñiang ne em na kata ka fund kaba phi synñiang kum ka synñiang jong ki driver auto? U ban pule ban ai ka report un sa pule bad pynsalap hangno duna hangno tam bad lada tam mano ban ai, lada duna mano ban pyndap. Lada duna nga hap pyndap ma nga bad lada tam mano ban ai. Kata kawei ka jingkylli kaba hap kylli phi ki trai bad ki driver auto. Haduh mynta kine ki sngi nga ïeng da ka mynsiem kaba khuid kaba ngan shakri da ka mynsiem bad da ka jingmut kaba sngewkhia. Ba ngan ym ai ki driver auto kin leh bakla lane kiwei kin ïalam bakla ïa ki trai ki driver auto. Nga kloi ha kine ki sngi ba lada ka mon ka jong phi ki trai ki driver auto, phi ong shong noh ba ai noh ïa kiwei, kata ka dei ka sur kaba hun kaba ngan hun ba ngan hap ban pdiang ka sur kaba mih na phi. Ba lada ka sur kaba mih na phi kum ha kine ki sngi ba ong ngin hap ngeit ïa phi ba ngin nang ïaid lem bad phi. Ka pynkulmar jingmut ruh pat ïa kito kiwei kiba la mih mynta. Bad ka pynkulmar jingmut ruh ïa phi kumba phin im ha kine ki sngi ba phin sdang wan. Lada kitei ki leit pynthut ha ki parking jong phi, bad lada kitei ki leit pynkulmar ïa phi, ki kren shibun ki kyntien ïa phi, lehse la pynmih ki jingïashoh ïadat, nga ngam kwah. Nga ngam kwah. Te namar kata sngewbha ban ong, kane ka sngi, kane ka sngi, ka sngi ka jingpynshai ha ka jingdum jingmut jingpyrkhat jong kato kane kine ki briew. Hooid, lehse lah ban ong, lah ban don briew ba shun ïa nga, khamtam ba mo nga ju mai ïa ki driver auto ba wan ym dih kiad haba ñiah auto. Sngewbha kata ïoh phi don. Wat dih sikret haba phi ñiah auto ba don passenger. Wat dih sikret haba phi shong hapoh auto hapoh stand. Lehse ïoh nga kum kren na ka ktien khor, ïoh mih daw kum ita ruh. Ba lehse ïoh don ki trai auto, ki trai nongdih kiad, kiba dih kiad. Wat shu ei, nga pynmih ine i kyntien. Kaba hadien ba nga sngew ban ong, ka dei ka lynti bad ka kamram jong nga ban pynshai jingmut ïa phi ka long ka jingdih kiad hapoh shnong pathai ka long be-aiñ. Bad ka jingdih kiad ka jong phi bad jong kiwei ka lah ban long ka jingjot ïa ka longïing longsem jong ki nongshong shnong. Lehse ka lah ban long kaba sniew, hynrei ka pynsniew ïa phi ka jingkren jong nga. Lehse lah ban long phi thied auto 10 tylli, 20 tylli, phin pynlong noh u langkñia, phin pynlong noh shun ïa nga, kata ruh sngewbha ban ong ïa phi, wat long kumta. Wan shakhmat. Kamai, ai driver, ai kam ai jam ki driver jong phi. Phi la ïoh ka lad lyngba kita ki kam ki jong phi, ba phi thied ki auto, hun ïa kata ba U Blei u la ai. Wat pynlong langkñia lane pynlong ba nga dei u nongshun jong phi. Wat pynai ka mynsiem ba ki driver, ki nongñiah auto jong phi kin shun ïa nga. Namar kim tip ïa ka daw. Te namar kata sngewbha ban ong, kane nga kyrpad lut ïa baroh lehse kiba dang daw ïa nga. Wat pynlong daw shimet. Wat pynlong langkñia ïa ki driver bad ki trai auto na ki daw shimet jong nga jong phi. Lada kine kiba mynta kin ong ïa nga shong noh nangne ruh, ngan shong noh mynta. Lada phin ong ïa nga shong noh kham hadien ruh, ngan shong hi bad ngan shim hi kata ka bynta. Bad nga kwah ba phin leit sha ki stand ban ong soi ha kane ka kot sada. Kumba mih ha ki sngi nyngkong kiba la dep ha 16 tarik, kaba la don katto katne kiba ong soi phim soi, la phim soi ngin kem pulit. Namar ki la don ruh kiba shim ka kyrteng jong u nongmihkhmat jong ngi ba don burom uta u MLA bad ka tnat pulit. Kata ka dei ka khubor kaba nga ïoh, kaba sngewsih ïa nga ban ïohsngew. Ngam kwah ïa kaba phin leit ban pynbor ïa kum kita ki kyntien. Bad ngam kwah ba kita ki nongmihkhmat jong ngi kin shah pyndonkam bakla ïa ka kyrteng ka jong ki. Bad kita ka tnat pulit ba kin shah pyndonkam bakla ïa ka kyrteng ka jong ki. Ngam kwah ban pynlong issue politics ïa ka kam shimet ka jong nga bad phi. Hynrei nga kwah ba ba phi pynïaid la ka jong lynti, nga ngan ïaid ka jong lynti. Kine ki kyntien kiba kyrpad ïa phi, to long kiba la kloi ban wan sha ka miej ba ngin ïakren, la dei u pali ne ba ïong, ba lyngkot ne ba jrong, la dei u A ne u B, wan ban shim ïa ka kyrdan kum u nongïalam bad shakri jong ka kynhun jong ki nongñiah auto, ban long u shakri uba don ïa ka mynsiem bad uba don ïa ka jingkylli. Te tang kine ki kyntien.